Hakmi kebabha bat kebai tenat katno bagi para ke ya songlang ha ke biasa kewei kalong kum ke jingsle ke bakodor halau ke kle ke betuj ya ke nyuk tma waron ken ke baher negir miang ki jan kup jong u kum ke jer we herman ke baher halau kilom seyan na bahang ta ke nyutrai ulah hukum ya ke jingker khu ke jing em kabahala kerta. Amen. Tuhan hidupai. Ngigo ya me atrai ublay bukpa jongi ubhapneng. Namarikane ka no aphay sngi ka bakraw ka sngi ka bakentang ka jome. Mela yang iya ka mariang ka babha bangin yo ya ka jing lajluj ban kiu si ka yeng ka bakentang ka jome. Rengkat bakimet ka bakot ka bakhya. Kerpang ru namar ka jing trang ka donot ka jangi bandan na ka yeng ka jongme ban syakri ban pendon buram mi ka kerteng ka jongme kan rat kerku yang i barok ka mi dan na ka ka jiaseng lang ngen ni nang ni ringkat de ka jing kerku ka bakan saitam ka jongme yalam je ka por ka badangsa ha ka kerteng ka jau trai nang penim bayi jing Yesus Kristus pan. Amen. Ke para bangat bayi Naduki teman besan kirang babalang kilong keme kilong pa ki kon samla bat ki baret kat ki balaban yedon ka de jaseng lemru bat I pastor bije marbanyang bije melemum long I balawan ia gabanwan nadu nang tai nagamau klat district banyasam ye ka ktien ka jong play Ni pediang subahaya iru ha kadega por rengkat kum ke balang namar kadega sngi ke bakerpang ke balang ka mission an evangelism Sunday jong ke KJP senat pedeng ublai uni alam yangi ya kadega jing sekuri lengba jong kadega sngi ke bakerpang ngini arwai ke jing rwai ke basan spa san pulai Dan bon hajar haga pertei, dan bon spa halagari, bam tip jing ej ba jong ublay bat jing siu spa kalbari. Syakini ay ban la yalap, jing penem ay ban yato, jing kenya bat lem bakraw badap, kadawa bakinam do. Bara sautli gidikat ke jing ruai basan spa san pulai, badhadian jong nega jing ruai ngan skubaban kerpat I Masa celestial pasa banyalam yang ia kebapuli negara kecil ke jong play bat ke jing ruai ke basan spa san pulai. Don bun hajar hakaper Don bun spahala kari bam tip jing it ba jong uble ban jing siu spa kalbari syakini ban lek yalam jing pen em e ban ya thu jing knya bat lem ma kraum badam kadawa ba kin do syaklau syaptab kapom kalam ban manible baken sha men simbabha barokadam hapo jingdum bathalam yakini mano ban lekwat mano yaki ban pelan jing ya
yap yap li jing kalaka linti jing im rulalan snap rom ba jing sngopa ki jing pa shu ko berthei donut ubril ki ben bernyam hajing thala bashir kei yakini manung ban kersil manu yaki ban snolem kajing sha ukun ubril ban pengsan eki barem Jisu Jisu tang memela ban pen imna jing yabdu bun bun hajar ha bombat ya ban kinang ta bam lasyo apen niker hai kinong tre kibas ngojing kot ublay manlek yalap kubor utray kelengkari lem tengkai shopping let shuble ka jing duai man puli ka tu ka ni ki khot na ktien ka khut ka jong u man puli na gospel Matthias nong ba khandai ka khot ka ba lai pusan adu lai pra but ru shti apostle Paul ki nong rom nong ba shpo ka khot ka khaar adu ka khatsan kan tien ki ba ongum ni Jisu ulaya dru keleng shikinong ba bat kinong red baro udah hikai hakisinakok jongki bat udah yalap ya ke gospel ke jong ke hima bat udah penkia ya ki jingpang baro bat ya ke jingkro baro de bat habawla yo I ya ki patba ula sungau sen ei namar jongki nama kilong ki balas sakama bat ki balas sapret lut kum kilang brot ki bom dan unong syarai anda kumta ulaong hakisenran jong u ka jingot ka babon shisha henry ki nong trei ki khendiat namar kata to kerpat yu trai ka jingot ba un pha no ye ki nong trei sha ka jingot jong u shti shi nong rum namar om don shu ka jing ya per hapdeng uju bat ugrek namar uju ulang utrai halor baro bat ubakenrei kaspa ye kita baro ki bakhot kerpat yu namar uno baro uban khot kerpat ya kerteng utrai on penim ya u kumno te kinya khot kerpat ya uta hau ba kim shim langet kumno deken kin yo nget hau ta shapang uba kim shim la yo sngo kumno de kin yo sngo klem uba yalap kumno ru de kin yo yalap lamda la pha eki
kumbalat ho akat no be itenat kilong ki kejat jong kita ki bawalam ya gospel jong ki ki baba ne sngo ya ketien ke jong blai ne chublai jing doi bukhoj trai ki pan ni wana khmat jong me ablai kumni ko mangilong atrai ki briu ki batlot ki bajot ki barem ablai Henry ki blasha suspa dak snam ko bokodor ko jong me ni aingu ye me atrai bamela ai ngi ablai ya kani ka bor bangila atrai banwan ban kieu shiyeng ko bkhut ko kentang ko jong me atrai bamela pelai ki jat ki batlot ki jungi atrai banwan shkani ka yeng ko bkhut ko jong me ablai atrai ngi aingu ye me atrai bamela don kat lembat ngi mentak tayo hi barok ko wi tayo ablai hakikam ki jam ki jungi atrai jing trai jing tak jungi atrai bar ki jing pulie ki jongi ro ablai ngi aingu e me atrai ba me lam ngi me pelat ngi na shibon ki atrai ki jing jia ki bam sutenat ablai ban me lam ngi shing ka yeng ka khut ka jong me ablai kanang ba atrai ngi yo ban wan ban mani ban demburam atrai e kerteng ka khut ka jong me ablai atrai ngi aingu e me ba me ai ngi ablai ka met ka koj ba khia atrai bawat la ila bandan ngi ki bam dan ha kamet ko koj bakhiar ablai ring ai ngu ye me atrai bam la pelai ngi atrai bangin wan skayeng ko khut ko jong me atrai ban mani ye me atrai ublai ubadan hok ban yo ka jing mani ko jongi atrai ablai ngi ai ngu atrai na menta kani ka por kani klip mat atrai akaba atrai ngin yo ban pendep ye bon ki program atrai ka bangin yo ablai ban snap ye tien ko jong me atrai nang bau syakri jong me ablai idwai kerpang atrai pamen pensle atrai mun siam jong me atrai bakat ka bami na sentur ka jong ablai kan dei ka bawan atrai na khet ka jing isnei ka jong me ablai atrai ngi wan rohani kliman atrai ban dwai kerpang atrai tip sheme ablai ikam gi jong balang gi bapher atrai man kerpat me atrai ba men ai don katlem bala ka balang atrai ki jing syakri ki jong ka atrai ki babon ablai nadu aja seng kena atrai aga jing persyang jong ki atrai ban penhe pensan atrai ki khun ki jong me atrai daga ktien ka im ka jong me atrai bengi kan kum kan ka perthai atrai ka bengi im menta atrai ka long sha ka ba e atrai ban ai ngu atrai me ablai balung ba ka jing seng kena ka jong me atrai men yang ai khot atrai ingi atrai ingin ai ka jing syakri atrai ka bha atrai nam ta kini kena atrai mi dwai kerpang nam tagi nong kit kam joki jeseng kena paro hi atrai kanang ba atrai menang pensait bor ki menang ai ki kamet ko kia kanang laban ai ka jing syakri atrai kanang mangila atrai ban hikai ban penyepher I kena ki bom memela khot shayeng ka jong me atrai ni ki wei pat atrai ki bom tip ki itu me atrai kanang balung ba jing im ka jong ki atrai kan long jing elap atrai ka gospel ka jong me dwai nam ta Sunday school ka jong me atrai jing persyang ka jong ka atrai baro kiliang ki kom atrai ban hikai ya ktien ka khut ka jong me atrai nadu ki hep ki barit atrai shadu ki barang ba ablai ya rap atrai ngi atrai ki dong hikai ablai bikin yo ka ta jing start ka kenja ablai atrai kum bong pol ka jing start brio atrai re ka jing start ka badong men sim ablai bikin tip atrai ke ban hikai ke bom dei ban hikai hakanu ka por ba hakanu ko wi pat ka por atrai ya rap iki atrai bikin yo ka ta jing start atrai kanang ba atrai ila banong bikin mi na ka balang ka jong me atrai brio ki tip ya ktien ka jong me atrai kanang ba atrai soitan num la atrai ban yelam ngi shadiang ko shkamon atrai ik jeseng kan thero atrai ka jing persyang ki jong ka baro ablai ngai ngo nam ta ka jeseng kan the atrai nam ta ki long keme ki jong atrai ibe long atrai ta jing kershan nam ta ka balang ka jong atrai kham tam ki balong atrai ki nong dwai atrai nam ta ka balang ka jong me atrai ki nong dwai nam ta jungi ki samla atrai nam ta ki khna atrai nam ta ki long yeng ki long sem ki jungi ablai nang ai ki ka bor atrai ki nom man thaj atrai re atrai ki nang ye atrai ban lech mesh ki jing dwai atrai ban ya sa atrai nam ta jungi atrai nget atrai bi la nong bon ngi atrai idan hang ni atrai de namar ka jing dwai ka jungi mei jungi atrai ka jing dwai ka jong ilok jongi leni ka jing dwai jong men para kan thei jongi atrai ta atrai nge kerpat eme atrai menang ai ki atrai ka jing rio blai atrai
bakin pen atrai ka yeng ka sem ka jong ki atrai syak ta lenti ka hok ka jong me atrai ba atrai benta jong ka sing samla ro atrai dwai able men ai ka sing samla ka bor ka jing nang ka jing start kum ngani ka perthai ka badum ba mutlab able ban hikai atrai ka tien ka khut ka jong me atrai ban ra ya ka jing shai ka jong me atrai syak ni ka perthai atrai ka badum ka mutlab atrai ban ai atrai ka jing hikai atrai ban ya thu kham tam atrai ban ya lab ya gospel ka jong me atrai kanang ba able kani ka balang ka jong me atrai ka long atrai ka balang ka badon ka lawe ka balang ka im ka balang ka bisha atrai ho abre ni di tangi breu ki batlot ki jot ki beram atrai and wat la ka taro atrai ai ngu me atrai ba me ai khot ingi atrai bat kham tamru atrai ngi dwai me hani klimat atrai ba kani ka tayo ka bansawan ka bari ka youth week ka jong ka balang atrai ya rap atrai ya ka balang hi atrai badi ki nongkit kamru jong youth week atrai ki la atrai ban pen ya be ya renti ni ki program baro atrai ba leng ba jong ka atrai ba men khot shibon atrai ki khon samla atrai syakata ka benta ka jong me atrai ha beneng atrai ba kir ki nyok benta lam atrai kata ka beneng atrai khot iki atrai namar ngi tip atrai ko mani ka perthai atrai ka long ka be sha atrai ban jiet ya me atrai re namar usaitan atrai kajing hikai ka jong atrai kajing penthame ka jong atrai kala long sha atrai ka bakhra able henry wala ka taro atrai ngi tip atrai ba melong kham khra atrai amta kita ki ek baro atrai namar kata atrai ngdwai kerpa de shme atrai ba men isnei ngi kum ka balang atrai men isnei ngi kum ka jeseng samla atrai ban bo men sim jong me atrai un wan atrai ban pen kundu atrai ya bon ki samla atrai nang ba ka youth week atrai nang ba atrai kin wan shaka yeng ka jong me la ki dei ki bla sakamar atrai kin wan paish ka yeng ka jong me atrai namar bakin tip atrai ba melong blei bakan rei ka jing e atrai bakan rei ka jing isnei atrai bo ai khat ki atrai ban wan shame atrai man la ka por atrai e kerpat ni me atrai namar kata ablei ba men pen mi atrai leng ba ni youth week ru atrai shibon ki shakri jong me ko mom la julle atrai ki snam ki balet atrai ki ban selong atrai ki pastor ki missionary ki nokit jong ka balang atrai ho haju atrai ki ban long ki me ki kpa ki bariu blei kham tam atrai ki ban yalam ki khon ki kti jong ki la shai li sing atrai hakal lenti ka hok ka jong me atrai kat inang ya kan ka perthai atrai a blei ngam dan e ban ong shme atrai hen rai tang ban chu ai ngo ban chu lengo atrai I kam ki bakrao ki mamle lam ta ka balang ka jungi atrai ka kam ki bakrao ki mamle ki jing im ki jungi I atrai wei atrai but atrai ngi dwai ro atrai nam ta ka komti balang atrai but paro hi atrai ki committees ki bhapo jong ka balang able pamente ngi atrai ka jing it ka jong me hi atrai kanang ba atrai ka mon ka jongi atrai kan longum ka mon ka jong me atrai om ka mon jong nu briu shimet atrai lani ka briu shimet atrai endre ka mon ka jongi kan de ka mon ka jong me atrai belang ba men sim jong me atrai men yalam ya ka balang ka jongi atrai men yalam ya komti balang atrai kanang ke kat ka ba kile ki rai atrai ba ki panja ka balang atrai kan long atrai kanang ban krau ya hima ka jong me ban krau ya ka buram ka jong me atrai but ni aingo eme atrai bhado kan clip mat atrai mem jula e ya ka balang ka jongi atrai ngi I ha man ka sin jam atrai me ai dan lembat ka balang ka jongi atrai ban amta kata atrai aingo eme ngim dan e ban ang tang man shong ku blesh buan atrai amta kata atrai amta ka jing isnei ka jong me able ban atrai I dwai ru atrai am tangi kit khot ji komti hen re ngi hi wei pi wei atrai blong kit khot jong ni ka balang atrai ba men bo e ngi atrai ya ha bo ki men sim ki jongi ki dono jongi atrai ya kata ka jing so khia atrai ka kam ka jong me ka me lap bo hangi atrai ka ni ka perthai atrai bangin iet ya ka kam ka jong me atrai bangin iet ban shimanta ka yeng ka jong me atrai bangin iet ban wan ka yeng ka jong me atrai what I atrai ba ka jing wan ka yeng ka jong me kan long ka ek atrai ka jing khia la ni ka burden ka jong yengi atrai en re kan long ka ek ka ban so tanat ka men sim ka jongi atrai kana mi la ban ong atrai ko ong nong rai kum nong rai sam atrai bangala kemen abaki ong yang ayang in ye lech ka yeng ka jong trai
ya rap yang iru atrai wat be no yu men sim jo me atrai nengi atrai rip yai pen thamai atrai man ka sngi atrai man ka step atrai khnang ba ble in su tenat atrai ban pule khtin ga jong me in su tenat atrai ban dwai ban slok ban me atrai in su tenat atrai ban wans ka yeng ga khoi ka jong me atrai bar ha bangi wans ki ga khoi ka jong me ba ka men sim ga dono jongi atrai kan de ha bangi sngo atrai ba ka tiet ka ba je ban yo ban ya mani ya me able atrai mar me tip atrai ngi di bre batlot ki bajot ki baram sha atrai ki rap sa atrai ngi able per ham yu men sim jongi atrai bangi no man taj ban mani ya me atrai namar able ngi don kam me namar nala di ta atrai ngi de lupa ki bre ki batlot ki bajot ki baram atrai ban ngi so thu ya kata able bangi don kam atrai yu men sim jong me atrai ban pensit ham atrai ka donut ka jongi ka men sim ka jongi atrai bangi wan atrai ban mani ya me atrai naman dwai ru atrai kam pang atrai kan ngi hagaba KGP sinat pedeng atrai kalabu kom ka mission and evangelism Sunday able i dwai atrai kom la puli na ktien ka khut ka jong me atrai ba me ong able bakal kha atrai ka bon atrai ka jing ot ka bon atrai bangi kerpat me atrai bri trai ka jing ot able momen pash atrai shi bon atrai kinong ot atrai shi bon ki missionaries atrai ki ban leng atrai ban yelap ya ka gospel ka jong me atrai o atrai ka balang atrai ka don shi bon tli ki missions able ban ngi dwai na man ta ka jong kiru atrai man ta ka ngi mission fields atrai ban kam tam atrai na man ta ki missionaries ki jong i atrai ba me man ai bore ki atrai bikin man taj ban yelap ka gospel ka jong me atrai leng ba ki jing atrai ki bi ya shi bon ngi atrai bikin kendu ki jing able henry atrai ki jing atrai kin long atrai kita ki banya rap yaki atrai bikin kam jan shame atrai in long kita ki baya rap iki atrai bikin la ban jalap ika gospel jong me kam ba atrai kanang baki weiru atrai ki bampat yo sngo ya me atrai ki bampat mat ya me atrai kumbangi mat mangi atrai makiru atrai ki yo sngo atrai bikin mat ya me bikin tip atrai me melong ba atrai blai nimdan ban ong shame atrai rin tang ban dwai kerpang atrai namta kini ki missions ki prepare atrai jong ka balang jongi ba jong ki wegi balang ru atrai men ki missionaries ru ki balik keleng setelah ke pertai atrai ki balan yala di atrai ban yalap ya gospel ka jong me atrai ablai ngai kerpat syai me atrai bamen pen kala atrai ya kan baro ka wei ka pertai atrai kan no kan long ka bi tanat atrai ra baro wei ka pertai atrai kan mani ba ka sakriya me atrai ringi tip atrai bi ki baro atrai ki dei kat kum ka mon ka jong me ki dei kat kum ka jing tip ka jong me atrai bi ki dei kat kum ka ya ka jong me ya ble mar ka tar atrai ngai duai able ba leng ba ki kam ki evangelism ki le atrai ru able aba ki penbet atrai ka bon atrai ki dong itu atrai ki nong itu pa ki bam laong atrai ki nong itu pa ki bakla atrai ni ki nong hikai ki bakla atrai ya rap atrai ya kini atrai ki bam lakhot atrai lengba ka kani ka kam ka bagi le lengba ki evangelism ablai nang ai bor ki nang ai ki ka jing start ka but atrai bagin tip atrai kumno ablai banye le persha kita ki boro ablai kanang ba atrai usaitan atrai unum yo atrai ban pat ki balang ki jongi usaitan atrai unum yo atrai ban chimno atrai ya ki khot met ki jome atrai tang nak menta ka jing bam stu jumot atrai ne tang nam ta atrai kejing sarong brio atrai mar kata atrai rap mingi ablai menginang la atrai menlong ki basngorit ablai ki menang ki bapendam yal di atrai akhmat kejing lam jo balang atrai man tip atrai bemehi atrai melong bayalam yani ka balang ka jungi atrai imdan ban ong shme atrai ritang ban shu aingo ikjing kerku ki mete shle kejing im ki jungi atrai duai ru si sian atrai men katlem bakani jasangi akani ka no phai singi atrai ba barokat ki pendap atrai kan long atrai nam tak buram ke jong me atrai snap ka jing duai ki jingi ablai bagi di tangi brio ki batlot ki bejat ki baram ndai ki blash sius pa na snam kodor ke jong me mani barong i pan ai ngo i pentep ru akerteng ke jong nong penem jingi Jesus Christ amen. Ki parabangi bi kini kirang jing pemena. Jaseng kan tain lawai kini jaseng ini nong polis dapat dua Mrs Happiness Kasa nong keren dengan pesan Edi neng nong.
Aja seng samlah por san biji janmet nyinyo nong pulis dang bat duai Miss Amy Grace Wansworth nong keren Reverend BKU. Hapo English Service pulis bijar hapo South Steng janmet nyinyo nong keren Reverend Dr. BL Nongbri. Ka Youth Week arjar arpsau kan sedang naduk la syai ke sini ke new trip Oktober bahkan kot haduk khat lai trip Oktober arjar arpsau. Bat ka team jong kan ke Youth Week momentau senam ke day ya de umensiam la penjong nurim ka shiti shinong Galatia la nong basan kat khot ka bakhat nrio. Kini kalau ke jipen kan mau baye ki samla ki bala palat khat sau senam ki ibang yirpat hi bagi babon kin Penis no edition Youth Week kasi ka bakhado bo pin submit iki form jong pi ka dei menta ka janmet la sai kasi ka new 3 Oktober ka jing sang Youth Week ka registration kan dong por sau buji janmet cheneng bagai jaseng pli kan pon rubuji ninyo ka keynote address ba ban pli ki Youth Week do Reverend IS Lingdo. 3 Oktober ki program ki bakham kongsan bro isni kilong kumne Bible study mention de Mr. Kia Kharmalki kana ga jing kana lo sub team 1 Reverend C Lingdo kana ga practical teaching halor ka self awareness but identity ID Mrs. Frisha H Phira inyor ga jeseng yala ba pon rushteng janmet nongkran temen pesan AS Majau haga khandai 3 Oktober simbalang ki program Hongkong San Longkumni Bible study Mr. Kia Kharmalki kana ga Bible quiz kana ga doctrinal teaching kabande lo ka doctrine of the Holy Spirit nong hikai gini ka jikai song tenrai Reverend D Lendam minyo ro ke jaseng mit balang ka pon rishteng janmet ka subject pedeng jeng ka kuata kalong jinglong ka we ka balang tenat subject bakin long shiteli kumbangi ngilong pasong nong rem ka gospel kat kumu Yohanes kalanong khat nyo khat ka khat we nong keren Reverend GS Umwi. 3 Oktober ki program Hongkong San kilong Bible study James Kia Kharmalki ke jingkran ro ka sub team 2 ka bolong ka jingle ka do ka mensiam man kran pro pastor Kia Sopho ninyo ru ka question are but ke jeseng yalap pon rishteng janmet inong yalap de Mr. T Boyliana ha ka khatway 3 Oktober ki program kilong kumni Bible study Mr. Kia Kharmalki kana ka jingle sha Kimaulana ke Jingim Children's Home. In your special program hangto mention ban in charge Mrs. TG Lingdo ban Mrs. Ivan Phira Lingwi. Khat 3 Oktober program ki Kampong San Kilong in your 2x2 fellowship kandan ka singing competition kandan ka jing flash mensiam kandan ka closing function ha pon riu steng janmet ha ka bangin yo ka musical evening ban in charge ka WCM. Khalai 3 Oktober kasi ublay new bujim step nyo jaseng kena nongkran Mr. Wan Scam Marbanyang shpo bujim step nyo jaseng ba nongkran Reverend D Doling shibujim singi nyo jaseng ba nongkran Reverend E Dopri but ndrish teng janme nyo jaseng ba nongkran Pro Pastor R Khar ki rangba ki bangilajit banlong ki ushers na kabentaka quarter Oktober do December arjar apsa kilong kumni Milford Jason Con leader, David Langjerwa Aston leader, Cliff Robert Lingdo, Rick Sang Dengdo, Nathaniel N. Majau, Nicholas Lingdo, Gulwinson Pakma, Laikin Suting, Johnny Kharkongor, Benny D. Nengnong, Batshem CM, Bante Lang CMli, Eddie V. War, Arborisen Shulai, Kit Bok Lang Kharkongor, Ban Siudor Kharsuntiu, Ban Kit Lang Remai, Kit Bor Lang Taryang, Shalbas Milimngab, Wat Borjing Shaid Khar, Bhakupar Shadab, Riam Borlang Thongni. Ni kerpa dia borok ini kirang ba bancim kia ya gini gajing syukri bala bencet haki. Ka KJP sinat pedang kan pelong ya ka 1D Interprestory Football Tournament ha khatway 3 Oktober ha ka balang Smith ban pen mi fun na ka banta gajing tay ya ka office jang sinat ka balang kala pen bai kirang ba bandi gidonoskat andala wa gini gajeng. Rengkat gajing kerpa bagi para bangit kin no senyang sya gini gajing dan kam. Kador kini kita naskat kalong rupi sispa tengka ars pa tengka bat san spa tengka kawai. Gajian sengkan thai jugalang pada district kan pelong yo food fest com sales of work ha ka khatway 3 Oktober hamadan jingking nong thmai nadu ka porshi phobujim step hadu san biji janmet la kerpa di para bangai penya poi sha kani ka sales of work.
Kejaseng kan thai lingba ka temperance committee kan penlong ye jing duai sha jing it ha ka khat khandai tarik Oktober singi sa jan nadu ka pon rubuji menstak dun rubuji janmet la kerpa dia baro ki parabangai banewan shimenta ha kani ka program ha kani ka pon an pensko ye jing aingo bala yo priang ha upanai September arja apsau jing yo priang si general fund kalong khat san lang rubusan ajar saus pa khat artengka lingba ka right transfer si general fund silak san spa tengka Umta baro kalau khan riu lang rubusan ajar khandai spa khat artengka jing anam tau fund thiet lum jing tap kalau silak pra 100,000 san spa new po tengka jing ai kerpang nam ta fund thiet jaka silak lai pusau ajar pra spa pra 100,000 tengka jing ai iba kerpang si William Lewis Boys Home new spa tengka EW Thomas Girls Home new spa tengka umpanai mission siajar tengka JRTC Mauklot siajar tengka Prayer House Dingyong khat san hajar tengka Reach Long Ministry pra hajar tengka Bang interest nyo si hajar lai spa san punyo tengka kumta kijinyo padang baro kilong arpo lak khat san hajar si spa arp san tengka ki envelope binyo padang kilong sau spa ndrupusan teli ban na bank transfer khat pratli baro kilong sau spa prapulai teli kijinyo padang nang tak jinglot pada hubungan September aja arsa kilong gumni nam tak administration ni penlot arlak arfu prahajar lai spa khandai pra tengka relief and support arfusan hajar tengka nam tak kam mission khat arlak prapula hajar news pa lai hui tengka nam tak jaseng samla prapunyo hajar sispa iwi tengka nam tak jaseng khna arfu hajar tengka nam tak music and singing committee prapu arjar tengka nam tak PA system arfu prahajar ndrus pa lai hu tengka nam taka district assessment new lak khandai usan hajar khandai spar punyo tengka nang ta nam taka jing aingu KGP sinat pedeng sandi sau huwe hajar khandai spa san phu pra tengka untuk umpanai mission belut ndrupo hajar sau spa lai phu khandai tengka kumta kijing pulut paro kilong arfusan hajar khandai o arfusan lak khandai hu hajar new spa sau pusan tengka Hagani kapor ang pesngui gijing aingu inyo preng ni para bangai hagani kata yo malala gijing aingu neki envelope se general fund jaka balang sispa nyu pu artli baro kilong arlak hasan hajar nyu spa tengka envelope se fund thiet lum jing tap nyu san pusan hajar praspa shipo tengka plajing aingu je jeseng khna ndru hajar arhu pra tengka plajing aingu jeseng sacrament jing baptist khat ar hajar saus pa lai pu tengka Niki jing aingo jeseng sacrament jing khawai trai silak 100,000 sispa prapu ar tengka Taka fund thiet jaka ingyo arjar sanspa tengka jing aingo kerpang kiba para bangai ki ai shaka balang taka general fund lai hajar tengka mission fund khasa hajar tengka shaka fund beduk san hajar tengka kumta baro jing operiang kolong arpu arjar tengka Niki pla jing aingo jing jeseng yingdong shatai ba jeseng yingdong sapni nyo khat san hajar sau ho tengka jing aingu khau kham san hajar san spa sau ho tengka kumta ki jing aingu paro ibne opriang ni kata yo kilong saulak san phu hajar ar spa life ho tengka ulen kur khui para nge be ki ba ai ni jing aingu paro paru ki beduai na ka mata ka kampuchong hagani ko por ngin mani yu blai di jing aingu ki jongi para ka ju ko por ngin yo ke special number na one in charge Miss Diana Kharbithai But hadian kata kerpa di teman pesan B Khongwir banduai boblei un penentang ya kijing aingo kini kilong kijing pemna. Kaketeng kejung rai kedai tentang hujisu bala thok di ikong pidari kaluki.
hanga ulay kabor bangan yang skem Henry bun sin nga jukalon ban nga larem hapdeng jinglong batlon yang nga umju ino lambaru Jisu ya jingdom nganjob aro jinget ngin pen klan tangha u Jisu kabor bapa kangin shem tangha u kloi raha bangi kre banham no de tang hu Jisu kabor ngin sayo tulong kibastan bansu malalenti bangin pens ngau ba you try halakisni dang yai duwai hau bangin yai long jing shai bad hap reng jing dom tang sha u try ngin pai jing et ngin pen klein tang ha u Jisu kabor bapa kangin shem tang ha u kloi raha bangi kre ban ham no de tang hu Jisu kabor ngin sayo kloi raha bangi kre ban ham no de tang hu Jisu kabor ngin sayo kloi raha bangi kre ban ham no de tang hu Jisu kabor ngin sayo nabenta ka brong bre amenต้องอย่างนี้ด้วยอัตรายไปเอชอุกนราชบ่บาอุบเลยบรุกปาจังอุบาปนังคุมเนงีวันนี้กับวันไองูเอเมอัตรายไปเอนามากันนี่ก็สงีกับคราวกับขวดกับกันตังอย่างกับไม่ดังไอแบบไม่ดังชะสุบายนี่คุมกี่คนกี่จังบางอย่างบันเกี้ยวสักอย่างกับกันตังกี่จังyo ai gaban syakri baban yaro ika keteng ka bakhoi ka chonge trabi e kene kalong kasngi ka kerpang ko makasinar kalabo haka bangi rakhe we ken ma kerpang na kamta kan ka mission bak evangelism Sunday
ngimla kham da kan mau ka pang khma jong me ko trai nakam ta ki sakri ki jong me ki ba malak hot sakani ka kam ko bakra jong me ni buti ki nadu ki missionary ki mission worker ki bible man ki bible woman begitu baru ki badan ka bentah haka bayalap ika ketin ka ba em ka jong me ba kham tam ko kan ra bi e ki missionary ki jong ki badan haki jaka ki ba ki jaka ki ba sya ban perking nakam ta banyalap ka gospel ki chome jaki ki jong me ki bala eno sedin iki jeng mento jong ki jeng embaro ni ki lap ndam ki la lek ka jeng khot ki chome rang itip ki dan war ki ban sya e ka sit e ka khrian e slap e ka le ki hab ban kendu si bon ki jeng ma ki sya ki jeng perngem bagi begini ki jeng ma ko kanda bi ha ka jeng em ki chang ki ni duai kan ko ma kan ni kasni kam tam to kan ma kan pang ni jong ki sakri kan hang no ha ba kidan na kam ta ka buram ki chame ka gospel ki chame to pan sle to pan ko be ki da ka bor ki chame ba kom ta ki la man ri dep e ka kam e ka pan ka gospel ka pan ki chame hoi ban yo man pan wan ki man siem ki ba bon sak ka ting phna ki chame ka tra ba ken tip yo jisu ulong khon jom le unong pan em unong spa jong ka pathai ko travi hakane ka por kumjo ni wan khmat jome ya ka ban sakri me ko kunda da ka bangi walami gini ki jing ai ke barit ki jongi saka kam ka chonge hoi kini kilong ayu ko kunda bi habangi perkhat habangi nu jor ba ka jing i ba ka ba phla ka jome kunda ya ka ba me mala ai lo jong khon unong panim unong suspa jongi ngilong kum ni ko mangilong hadu kan ka po kunda ka dei satang ka jing i ba ka jome bagi jing ai ke chang me terakhir kan ko porang i duai ke pang kan ko por kan ni sakri ke jing mani ki jang i reng kal lembar usakri ba melawan ra apre jing kan ko por baso iban sasam ka ten ka ba em jing hapre jing i pen sat bor de jong sakri ba to ai ma ki ke ka kubor minya sngo kan ka singi kan long ka kubor ka ban pen sat boringi ka ban ai boringi banginang la ban skem ko kan ha ke jinget haka jeng dai pat me kanda banginang yo ban ya sakri ri me kat bangirang yo kan kala kanda kat ba me matang ple kan kala ju ke jeng ai ke chome hoi ngai ngo sai sen pat ko kanda bi kan ye kalimat na ka banta ke jeng sakri ka bangirang yo kum jo nam ba ki khon thona ke la ai ne ko poi kan ni ka jeng phlai jong ki nam ba kan ni jeng sakri ki to nang ai pendan kam ki nang am ta kaburam ke chome nang ai sai ka hai kum jo iki wei pat ke ban le ba ke ban sakhi ke ka teng ke chome kendali itu kan masih sempat ke jong kabalang hak ni kunjut naruh kirim pe yang kistan baru kendali hak ba metip ya ka we pekawi ke yang hap leng jong kijing ki jing le kisngi ke ba ki ba sitam ngitan kendal ni duai ba ke jing ki jong men se ba khot unyai tre man pensai boy ki kendal tu sian ka po ka basa baru tu dah sengo tu ma ki lai ki bon ki jong ni ba ka keteng jisu ni duai amen. ngi pen pau ye ge sngongo ye ida yana bat sipara na gwa ngi jing rwai ka long ge jing rwai ka bai man sim yang i hapdeng jong ge jing telat ke babon rei dei tang hau jisu ka bor ngin yo blain ker khu ye pi blain ai penon kam ye pi ye ge jing em ge jong pi kan long ge jing teng shan ka buram ge jing shai na ka bantau jisu Christ ai ngi pen pau ke jing sngongo no dai temen san bi khong wer bela dwai pen kentang ak padu blei ke jing ai ke jong i blei na ai body ru nang yo ye ke jing ka ke jing khia ha ke ne ka por ngi na poi se ka wei pa ka banta jo ke jing sekri ke jong i ban yo sngo ye ke tien ke jong blei da do men ne la pdiang yai pastor biji walang biji melemum long bai la bandon hap deng jongi ban gam tip la kanusin la jupai hang ni i dei na mau klot district ban kerpat i pastor bin sngobha ban pinitu ya di ha ka jia dei ke jong i
กันอุสินละปอยในปัจจุบันนับเรื่องจงีมโนบลอิโทง่ายละเดียงละอิโทบาใหญ่ปัสสอร์เตียงใหญ่ตีก็ได้กับปอรีปัสสอร์บันเป็นอิโทยาละเดียอุบเลนเป็นดอนกามีพีปัสสอร์เตก็จึงเป็นแค่จงีก็ได้กับปอร์บันสงับอีกเตียนก็จงอุบเลดักก็จึงกำเนิดยินยารวายยินยารอบากาตก็จึงเชื่อคริกจงีกันแรมก็มันเซมก็จงีบางอีเป็นดอนกามยากันเม็ดยากันมันเซมจงีบันเป็นดอนบุรัมโยบเลหากนี่ก็ปอร์ก็ปรีสันวชิปทีมจกับบัลังกันอาอย่างนี้กัตโตกันอิตาลีก็จึงรวยบันเป็นแรมอย่างนี้หากนี่ก็จึงเชื่อคริประเดียนจกับจึงรวยก็จงกีกันกัดปาดีพาสตอร์อินชิมยากันเป็นตาจงอีhak jingia nanti lani habangi pai ska prothei ni I tak jing shirkai shisha lani ka jing snio kalanang jelei hakari bagajat benriu ke jongi ndrei kum ki bangai ngakwa ngan ong ni kum ki bangai ngan ong yu trai jisu ring kamajan trai ngi ring yangi kamajan bangin lat ngi ni jing snio jong ni ka prothei bangin long shisha kita ki khun ki jong ublei kum tanga khot ne pon yarwai ni ki jingwai ka balai spa ar ko jurwai ka bthmai ba ar spa pra ngin kerpat akma ju trai bu blei un ring khamajan yangi ni yang lang ni ko pon nge shimanta yang ni jingwai ni yarwai kham jam ngin pen her ki sur jingero ke jongi sho blei jurai ba lai spa ar spa pra nga long jong mi trai tin jong mi nga snow ka pen pao jing I jong mi nga ban kiung da ka bor jing ngai ba men ring kam jan sha mi ring kam ha jan ha jan trai ba I cha ka di na kal ba ring kam ha jan ha jan trai ba it shaka krung la mong jong bing in panjam ki sur ki jongi shaka kam jong mi tu pen bit yang nga da ka por ka jing ai da ka jing I trai nga ye pet shami shim ka mon jong nga kung ring kam ha jan ha jan trai ba I shaka ding na kalba ring kam ha jan trai ba I shaka krung bla mong nge ding irwai ka sur ka ba jam ublei un ring I kam sa jan ha ka jing snow ba ban yo shong shi por ha kuman ka ke jong di du ban du wai ban ya silong trai kum shilong nga hun ban mi ring kam hang jan ha jan trai ba I shaka ding na kalbari ring kam ha jan trai ba I shaka krung la mong jong li don ka du riao ba ha ching I jong mi kat bangam la thâu ra đi don chik men ba krao kat bangam la kot ha du ban wan khong bat mi ring ham ha jan ha jan trai ba I shaka na kal ba ring ham ha jan ha jan trai ba I shaka la mong ring kam ha jan ha jan trai ba I shaka ding na kalbari ring kam ha jan trai ba I shaka krung la mong jong ni
ya kabingila khot butra unring kham hajan jongi idon kami kakti ke jungu un beten mat yalam yagi komtang nya beteng ke jirai ba saus pa sau phau mat saus pa arp kendai saus pa sau phau ba saus pa arp kendai dulam yang halin tihon hapo deng kijing pensoi bun hapo kajing jar bajing mang men sim bahaya lam yang Surkei enasong iso jong kajing yap kilo halen ti kui ba ben ba ha syari jong mi alam yang tan pom ban kajing telot ki qua ban ring syaka ban jot badan kisah yang ban pa halen di hok yalam yang ngalong upil grim bajingai ngalong upil grim bajingai naing ipabat ngalak swai ngabe syaying jong miko pa lambun masyun yalam khot bung lên yalam yengi yalam tu yalam min simbam ha yalam tu yalam min simbam ha yalam
Ngisngoban aingu yu blay seben penla yanga badingi lang baro bini don kumni hani kanok phai jun ngisngi kabalong kasngi kabakrau kasngi ka jingjop thiau jung trai berunong penim jung Jesus Christ kabalong ru kasngi kabakerpang jing kum kabalang lingba ka KGP Synod Pedang Kelabo ya kini kasngi kabangitip kum ka Mission and Evangelism Sunday ya kablabo ya kabanginyo ban rakhi ban kenmau ya mission bat ya ka jinglap ya ka khubor jong ka jing penmai ka jong trai padunong penim jungi u Jesus Christ ngai khublai teman basan punya ya ka jing syakri jing Singapore ki teman basan ki benorikat ki rangba jong ka balang ki belong ki dikhot jong ka komti balang o nakam ta jong phi ki long pa ki long kumi ki samlap khep ki baret ka ki beron ka por nga shimini ka bu ban ai khublai phi baro ha ka kerteng ka beron bor tam ka bathiang tam ka jong utrai padunong penim jungi u Jesus Christ ngai khublai kerpang ru nam ta ki khun samla ki balai lamingi hene ka praise and worship agani ka por ka bamenta ka balalong ka jing penrem kham tam yanga ka bakum ngini ka por habang yeng ban samenta na ka ktien ka jong blai ha kene ka klimat ka bamenta sai sing ai khublai ya iteman basan lingba ka kentin pediang ka jong i bat ngai scam bakade ka jing pediang jo ka balang hi borok awe ya ka ba phila ibet ya ka ban tenrong ya kene ka benta halor terpeng batlot jenga kum ubriu ya kaban samenta naka khubor naka naka ktin ka jong ublay oi teman basai loong ban penithu yanga lese kani kam deishu kasien ka baningkong ala juan tang hi kisnem ki bala lese la kham ka tu kan snem bat lekani ka de kasien kan de kasien ka ba arenga bangan yeng ya ka ban samenta naka khubor naka ktin joblay pedeng jo phiu pai lang jong ka balang ha ka ba kum kani ka por ka bamenta oi ka kerteng jonga kumtu malayas ngo de teman ka kerteng jonga de Vincent G Milim umlong nga shonga sa ha umlingka ba ngri ban pej ya ka Mauklot district ka badon ritli ki balang bat ngadon arngut ki khun ki barang ya khna rit bar kumju dang khna samlahi bat ki ka ngade po ka Shillong Sepngi Presbytery ka bangidon lah kaju ka Synod Pedang ka jongi ka bamenta te kata kalong ka jing pinithu jonga kalabiang lese kata pat doble no kerkhu nakam ta kanika por kai ka bangin yo sngo kanomlong da jing start ka jonga ubrin re kalong da ka bor ba ka jing rap ka jing lam ka jong men sim khu jongo kumla ruai ki khun samla mene ka jing ruai ka bakerpang ka bong dayu turai di tang turai ka ba kanika por ka bangin ya samantaru kamde ka bor jonga kamde ka jing la jonga re di tang turai ban pinshai boringa ha bangin ya samanta naga ktiin ke jong blay war hapdeng ke jinglong breu ke jinglong tlot ngadon ke jiduna ke babon re de try bala krishan de try ba pelong yang ngalong kumni kumbangalong bat ngamla ban klem da aingu yo try kham tame ya ka jinglam ko jingwe ka jingim ko junga habangan ulah pendon kam yang bat ulah khot yang asa ka kam jung breu bom don e naladi re ulah pendon kam na kam taban yai kit yai ba ya ka kam ka jung try teka jingdon jungi hene ka por ka mamta kam dei ka basujar ringkhat ndre ka de ka pelan ba ka jitmu ko jong ublai bangin don hain ka yeng ka ba kantang jong turwa don bun ki min sim ke bokodor ki khun jo ka balang ki ba thrang dik dik ban don ka yeng ba kantang jong turwa re na ki daw ki bobon le se kala bandai ka jing pang jing stom kala bandai ka jing ma ka jing sosi ka jim joki kala bandai de ki wei pat ki bantah Andrei ni duai na kamta juki boblen dor kat ki lah kanu no benta. Boblen pensyai bor ki bakin yo mat ka jengker khu jong blai. Hapreng ka jing kenja hapreng ka jing jar jar jo ka jing im ka jong ki. Boblen kata ya ka jing im juki bakin yo mat ya ka jing shem men sim ka thamai ha ka jing ya inti juki kum ki khon ki jong blai. Tu blai seven ker khu ya ni ka por kamta ba sha bengin ya sha prang ya phai shu blai jing duai tung ya duai. Ko kpa jing yu habneng aingo ime ko trai ling ba ni ka por no phai jo ni ka singi. Mel penla yang apa dingi bengin don kumni ka yeng ka bekantang jme trai bar kham tam bengin yo ban sha skor ka khubor na ka kting ka jome ha ka bakum ka ni ka sngi ka bakerpang ka sngi ka Mission and Evangelism Sunday yak ba ka KGP Synod Pedang Kelabo bai bornti bakum ki balang yo ban rakhi ya ka ni ka sngi ko trai na kam ta bengin nang la ban penyar ki lagi yang jan jome hasla jong ka ni ka pertai trai de doi te semen ker khu yelo jong syakri bat ki syakri jome trai ki angnot bangi angnot mi sngo ka khubor ka jome trai kerana trai ngi sha skor naman milong ublayhi hakar tayong jong Jesu idway amen
Te kenang banom slam kapor kalanang yang nginom sim shu kapor kan rega benta ka banglabu benia selok lang peneng jin kapor kalong ka benta ka bangili jo sngo na kapor shi kapor bagata kalong bangila ban syam na ka gospel kan mulukas kalanong ka bakhatsan le semari ong ta pla sngo tho ka e ka benta ka badan to ka benta jo ka ting jong play ban ngan sim ya ka khot ka ba arpusan hadu ka ba kut jong ne ka lenong Nganum puli syu ya kene kebentahan ringi tip ya kene kebentah borok gospel Lukas kelenong bakatsan ka khot ka arpusan hadu ka bakut ka adu khot ka balai puar habangi phai saka jinga lenti jong ka balang hane pok se ngetip kum ka balang bangi sngo ya ka jinga thu ya kren ka long ba habai peit saka kam jong ka jinga lap ya ka tiang jong ble ne ka ya ka mission ka bakum ka balang ka don kelanengnya syaprang haki babon ki bentah Kalau ya syaprang nak bentai ya ka ban nangla ban penyiar ya ketela ging jan jong trai hasla jong kene ke perthai bakata ka jingla jong ka balang kamdei ka jingla jong ka balang rei ka dei ka jingla ka jong phi ki khun jong ka balang lemda ma phi ki khun jong ka balang pia snokti lemda ma phi ki khun jong ka balang pia pidon ya kene ka mensim ka balang kan mla ban ya syaprang nak benta ban pentelun ya ka kam ka jong trai ya ka hukum ka bau trai labu syabun kiu no shalau jong kpa Wah itu ke commission ke bakrawong, lek ke perthai, dayalap pada pelong senrani ke benriu baro, tekum ke balang pilale lingba jong pi ki khot jong ke balang, ka jing duai ke jong pi, ka jing ai ke jong pi, ka mensim ke jong pi, ka pelong ke balang bakan long kumni kum bakalong mentan nak menta bakan angla, ban penyiar ya ke hima ke jong turai, hasla jong perthai, la kalong akan ni ke ri jongi, la kalong sabar jong ni kala jela jongi, upulai la kerku kerpang ya pi kum ke balang. Tenrei ke ke bangadon ya ke ban pen kan ma preng jingi ke bakum ni porpan ba ka commission ni kam kut tang ha ka balang borok ko henrei ka dei ka por ka bangan kempin ma phi ka dei ka kam jonga jong phi shimet ru bangi don ya kan ka mission ka bakra ke bo tra la shena anga phi kalong bangi ngin long kinong yalap ya ka jingpen mai ke jong utrai lingba jonga ba jong phi shimet hoi ka ka bengile da ka balang kalong ka bedon kam da ka jiksna okti jong phin rei shimet manga ba no phi ngidon ya ka mission ka bakrau kata kalong bangin yalap yo try tene ka por kam ta ni ka jingkren jong ni ka por kalong tang ka jingpen kan mau nakam ta jingi iwe pe baro kum ki khun jo ka balang bar kum ki khot jo ka balang ya ka jingkit kli ka bangidon ya ka ta ka benta ka bangidon nak benta bangin ang la ban kring ya ki we pan show try Bad unang penim jungi u Jesus Christ. Te kum tu kumolong menta ka pengabu kalong gospel jungi Lukas kelenong ba arpu kelenong ba khasan ka dukhat ba arpusan hadu lai puar. Lading ngi phai syakane ka benta jong ka tin play lading pe ki benta ki ba kham syakamat jong ka kelenong ka ba khatsan lading pe ka dukhat ka ba khatwe ter kum tu hadu ba arpusau ka kren syapang ukhun sarong auria. Hanrenga ha ka ni ka por ngam kren syapang ukhun sarong auria. Andrengan kren syapang unway khun pat uhmen jong khun sarong auria le si pla ju sngo ini ka benta andrengan ni ka por long tang ka jingpen kan mau nakam ta yele di nam ta jinglang ha ka bukum gani ka por syapang gani ka jinglong ka jong uhmen bar habang tip ya gani ka jing thu khana ya ka balai thu la bala tho ane ka tin ju blai ka pharsi haba uni khun sarong auria ulaban phai shalau jong khpa bar ka ka bangi ina ne ka ting ka jong blai ka long ba Uniu men onda ulan pai na lingka, onda ulan mut bandrung hayeng la ina jingai bakatai ka yeng jong u. Keladon hapreng ka jing snow ha, keladon hapreng ka jing kemen, keladon hapreng ka jing put, keladon hapreng ka jing tem. Uniu men umnut syu bandrung hapo yeng, lading ipe ka khot ba arsan ter ka itu kumta umnut syu bandrung hayeng. Badha ka bakum kata ka por la khot yo we ni ki sakri jong pa jong u. Bar la ula kli ki kini. Kamut ayu kini ki kai barok. Utau we ni kisakri ula juba boong lawan upara jong me ukpa jong me ula penyap yo khun masi bala pensnga naba ula yo pediang pan ya naba ula yo pediang pan ya bakot ubakhia kabamut ba haprenga bakum kata kapor kan mar ukpa ula shim yo masi pasnga ban penyap ban lekmen namar ka jingwan pai ka jong khun jong ubalaja haprenga jingkot haprenga jingkhia Tiah ka bakum kata kapor uniu men ula bitar bat umman bandrung apo yeng namar kata ukpa habuli sngo kata ulami sabar ya ka ban kro yo uniu men ya ka ban ong yo u bari ka ban yathu ye ke baro ke belajar
baru ong hakmi kata snem nga syakri yame bat menu menuru ngamju palat ika hukum jome penban menu menuru memju ai hanga wat yi khun blang bangan yo lek kemen bat kilok jonga nakani ka pentang i ka jinglong ka ka bangi na ka jinglong ka jong unu men ka ka bingi na ni ka jinglong hoj bro skatung i krentang syapang khun sarong oria ringam ngimpat jia sngo le ngimpat jia kren syapang ka jinglong ka jong unu men jong unu khun sarong oria bat kai ka bingi nang ni kalong bahajaka bu men unya kemen lem baru kupa ya ka jingon pai ka jong khun hajaka bu nyo sngo ha lem baru kupa lem bar ka yeng nam ta ka jingon pai ka jong para jong andre kala pendap ya ka mensim jong da ka jing bitar kala pendap yu da ka mensim jong kata ka jing khong khong la pendap yu da ka mensim jong ka jing bom sngo tenat bat hadu ba kwa syu bandrung hala jong ka yeng ka sem bakata kalong ke bangi na kene ke jingi thu khanak sapang ka parsi ukhun sarong auria bar kumbong manta bakane ke jingkran jone ka por kan long na ka banta uni hummen bar habangi pai ya kene ka parsi bakane ke jingi thu khana sapang uni hummen jong uni ukhun sarong auria ka ka bangi nang ne kalong ba ka jingi kai ka bangi yo na kene ka jingi thu khana sapang hummen jo khun sarong auria kalong bangi ba uni ukhun nikong udon ya kata ka jing hikai ka bangio kalong i ba udon ya kata ka jinglong ka ba usngau hok yaladi usngau hok yaladi ladingi pet ya kene ka benta ka khot ka ba arab khanda wong kumni menno mennoru ngamju palat ya ki hukum jongme kata kalong bu ya kren balau jong pa kani ka ba penpau ya kata ka jinglong jung ka balong usngau hok yaladi usngau dei tang ma u ba dei ban yo ya ki benta baro je ka bedon hakayu pa jong usngau ba dei tang ma u ba dei ban yo lut ya ki ke baro namaru ni para jung la penlut la penserwa ya ka pisa ya ka jingdon jingem jong pa baru la perkhat bar kani baro ka bedon menta ka dei ka jonga baru la sngo ba dei tang manga Deitang manga ubala ya kaban penbit penbiang ya kayeng kesem. Deitang manga ubala ya kaban penlong kumni ya kayeng kesem. Bar kawan hangta ka mensim jong kata ka jing sngo hok yaladi. Bar kani kalong ka jing hikai nakamta jonga ba jong ki khon jo ka balang ru. Kani kalong ka jing hikai ka ba crown nakamta jong ikum ki khon jong ka balang. Kum ngala krena Indonesia sedang kolong ba kene ka mission ka ba bleu labu hangi kum ka balang lenu labu ingi kum ki banget kam kut tang ka balang rei kadai ka mission ka jonga jong pi shimet ka bangi gidon ya ka ban pendap ya kene ka mission ka ba trial ino haswa ba on ki shabeneng ba kalong ka bron kam yang ai pi kalong da ka bangi yit yeledi yo ba kini kel yo ba kani ka jinglong ko jong khun jong men jo khun sarong oria ka rung ha ka jing jo perkhat jong ai pi yo ka don hanga pi ki khon jo ka balang ladingi pai ya kani ka benta ka ka bangi kalong ba teng kum ki khun jong ka balang yo ngilong kum bolong une men yo ngidon kata ka min sim ka jing sngo hok yeladi Yong idon ya tak akan sim jong kata kajing snobit jing snobiang yeladi. Yong idon ya tak akan sim kaba. Ni snow ba kata kajing penim. Ngilayo lupa ha kajing im jong aba jong pi. Lading ilong kumta ngim ya per nau tu Parisi. Lading ipe ka gospel jong Lukas nong khat pra. Lading ipe ka khat we hadu khat ar ka ye thu ingi. Ba uni u Parisi ong kumno. O Parisi bala yeng ula duai yaladi kumni wong ablei ngangu yame bangamlong kum kiwei kibriu kiba shim da kabor kiba mohak kiba klim lani kumuni unong krong nga sha jing arsin stio nga ai ka ba kawin na ka shipho na ki kay baro kiba ngadon pi kata kalong ka jinglong jong Parisi ladeng idon ya kene ka jing sngo hok yeladi ladeng idon kata ka jing sngo bit sngo beng ladi ladeng idon ya kata ka jing sngo bak klem manga mlong ki ge baro ladeng ka long kum ta ngim ya per na uni Parisi ya ka bo try ula wanra ha gospel jong Lukas makat pra ka khat ka ba shipho ba khat wei ken mau ko ki para banget ka kum ka tin jo play ka thu yangi balangi pe ka kitab Isaya klenong ban rubu sao ka khat ka ban riu kong baki hok ki jongi ki long tang kum ka serjap jot akamat jong blai
Namar kata kadau ngimla ban ong iladi bangi bet ngibiang ngimla ban nginong bangi iladi ngila bangi yo yak ngidon ya kata kajinglong hok ka jong ajupi namar ladi ngipai ka stipol sinong rum ka lenong ka balai ladi ngipai ka khot ka ba sipo ka yeto ingi omdon ru wei bahok omdon kata ka tin jble yeto ingi baladi ngi sngo bangi ong bangi long kum khu kemen ju kon sarong oria bangi don kata ka jing sngo hok yaladi ken mau yong itep yaladi sya ka lilong ka baklem trai Kabia septiang kadai kani ke jinglong jungi kum ki khon ke jong blai. Kabang septiang kadai kani kapa penras kong yanga kamtam yangi. Yo ba kani ke jing sngo hok yaladi kapeniap yanga. Lading pe ka city pol sinong rom hi kelenong balai krot ba pulai ke thu ingi baro ngila laptop ngila do lenai ke burom ke jong blai. Kadai ke jing shisha kata. Kaba teng-tengi kum ki breu ngi sngo bangila hok ngimlong banyak keren bat kiwei ngimlong banyak thu ye kiwei ngimlong banyak selok bat kiwei ngisngau tang bangile yalade kalabiang kamlong tangi ken mau yu trai bat unong prem jing Jesus wan shakanik perthai ladau perkhat ya ka jing suk jong ka beneng kalabiang yu banuman jing perthai nreu perkhat yang nga ya phi ki bri ki bajot ki barem kata de ka mission ka bakra ka bau trai bla sedang nabom jikut u ino ya ka khet beneng u ino ka jing suk jong ka beneng wan syakani ke perthai ya ka ban wan na ka banta ban penim yang nga ya phi ki breu ki bajot ki breu ki barem wan syakani ke perthai na ka banta ban sispa yang nga ya phi ki bamdon hok banyo ya ka jing peneme tinamar ka takadau ha ka bakum gani ka poreng ka khlimat ka bamanta kalong bangiri ban yit yalade yong idon ya kata ka jing sngo hok ka jonga lene don ka jing sngo hok yalade kane kan peniap yang nga barhang ta ka mission ka jong utrai ka sakut kamya syafrang baden mata daw ngala kren du ne basdang kumbong ba ka mission kamde ban trei tang da ka banta ka balang kanya syafrang ban trei ka mission rei manga ma phi simet ngilong kinong yalam mangi simet ngilong kinong pla yo jisu da ka jing im ka jing long jonga chumpi simet teng onda habeng ngila long kristan ngila don ngila long kirur khojo balang ngila ngej utrai teng banyak keren ba kita kiwei ki bre ngim kwa teng banyak keren ba kiwei ki bomdon balang teng ngisngop ba yo kalong pop namar ngalamat ha jing im jonga ha jang pong badang samla khna habang edon ba bat kiwei ki perlok na kiwei ki kinhon balang ngijulong perlok tanrei onda haba kadang ya ki sinang ya ki por i kumbakin keren yanga i kumba kalong pop i kumbakin keren yangi i kumba kadega pop tikubakum kita ka jinglong kata ka dek jing sngo hok yaladi andra ka ika bangan yathu ika belajar ka por bangan don ka jing puli ya ka theology ha ka por bang le internship bat ka ne ka wei ni ki foundation ka bang yong ka de ka mustard seed foundation ha ka por bang le ya ka ne ka internship nru banai habang idon haki jaka habang ilek ki red light areas habang ilek ki jaka ki badon kini ki bayo yak HIV AIDS ki badon ki ikhlung badang arsnam ba sistem chiteng idon iwe ikhlung badon bayo yak HIV AIDS habang ilek kita bandrung banyak keren barki ki ningkong ki siap tieng kumno bangi ngila banlek banyak keren barki andre ondang ngila ya penju ya penjan banyak keren barki ki sngousur ba ki yathu ba ki ong judon bawan banyak lap yang ngila banyak keren yangi nene banyak slok batngi lengba kini ki sngi ki snam ki bala leno barki ong idap da ka sngo kumen habang yo bandrung ba habang yo banyak keren barki ki ong bangi yo banyak keren bat phi katno kolong ka sngo tnat kanu ka aimin sim yangi wat langi don hakane ka jinglong kata kadai ka bangi ngide ban sngo tho ilade bangim dai ya ka ban sngo hun tang namar bangi layo ya ka jing peni milade wat ai ba kata ka mensim jo ka jing sngo hok yalade kan sensyar ka jing jonga jopi yo ka mission ka jong utrai ka kutno ha ka jing jonga jopi shimet la shimet lemda kumta utrai unuman shekne ka perthai ban penim yang ai pi kibre ko jot kibre barem tena marta daung i ka jihikai ka bangiyo no khu no men ju khun sarong auria kalong udon yak ne ka jinglong ka jing sngo hok yaladi ubo ye kitu kintin ong menno ngam ju lapen sngo si lene ngam ju palat ye ki hukum gjong me kata ka de ka shepti namar ka jinglong breu jingi omdon ka bangi ngim ong bangi ngibit ngibyang na dong shodong omdon ka bangi la barong ba ngilong ki balong na dong shodong ngibyang lut
rai ngi dei tang kibriu ngi don la ka jong juduna ngi don la ka lai kelet ngi don ka jing bom bombiang te ka dei wat hapdeng ka bokum kata ngi dei ban sngo thu ha bang yit la de ngin sngo thu kumno ban penjan la de show trai bat kumno ya ka bangin ya thu lem ya ki wei shapang ka jik pen mai ka jong trai bat unong prem jonga unong prem ju piu Jesus Christ te kata kalong ka jing hikai ka baning kong ka bangi yo no ni human jong khun sarong auria ka benta ka baar ka bangi na ka jing hikai no ni khun no human jong khun sarong auria kalong ulong umau jin thot lene udon ya ka jing bisni ya ka jing wan phai jong upara udon ya ulong umau jin thot lene udon ka jing bisni ya ka jing wan phai upara jong la ringi pek kani ka khot bar khandai ka ka banta khamadian kong mennu memju ai hanga wat ya ikon belang mennu memju ai hanga wat ya ikon belang kata ka jing long ka bodon bala ringi borok skata ngi perkhat yoni men ju khun sarong riang ngi superkhat yo men ulong ba bet uba biang ngi perkhat ba ka jinglong ju ka ba udei hok banyo ya ka burom tenre ondang la yit ondang la ti tenrai ondang la wat pha ngi dala aksimen bai kata ngi lap ba pleng udon ya ka jinglong ka ba sniu kam palat ban yo khun sarong auria ba hang ning i ya ka jingmishni nene ka jinglong maujin thot ka jong uni men ju khun sarong auria bat ulong udon ya ka mensim jong ka jingbishni hab namar ya ka jingwan phai ka jong upara jong kumbang lo mene haji shishaw la de ban kemen haji shishaw la de ban yaro yu play haji shishaw la de ban shat kemen namar bo para jong bala ja slem lo an phai henrei ula pendap yu da ka mensim jong ka jingbishni habawan upara kupa penyap do masiu basengat bala bu kerpang Henry unu men uang wat tang yui kun belang ruang ngam sim layo atau kata kam de ke jing bisni ka bodan ulang mau jin thot ya ka jingan phai ka jong upara bala jano kata kolong ka e ke ba men saw ka jing jong a jong phiru kolong ba kum ki khun jo ka balang nga kren ngene da men sim jo ka jing snokia da ka men sim jo ka jike kli kalong bayanga lakha ka balang kristan ni he ngala he lasan lening ila he ngilasan ha ka balang kristan ka jonga ba ka jong phi teng ka ka ba bon sin ka jing don tel se yo don yo ka jing don jonga ha ka balang teng ka dei ka jing bomban si namari pi pa jonga di kristan la don ha ka balang namar ka jing don jonga le se ha ka balang ka dei jing tang da ka jing bomban si bangan don ha ka balang badaba ka badon ka bukum kata kami sibun ki ke baro kumbau ni men jong kun sarong uria usong hayeng da ka jing bomban si nama orang haban pay ya ke jing don jingem wa haban pay ya ke lingkha ya ke tre ka ta jong khpa jong bar haba wanu para jong udon ne ka men sim jong ka jing bishni bat kata kalong ka ke ka ba usong hayeng jong khpa da ka jing bomban si ka bang inang ne ka jing hikai kalong ba teng kum ki khun ke jong blai teng kum ki kristan ne kum kita ki nongbu ke jong utrai ngimla sha bi banya i bakiwei ki kiu haki babon kiliang ngimla sha kata ka di jinglong briu ke jongi ngada kiwei ki kiu haka jinglong briu man briu la kiwei ki kiu haki benda ba pher ngau kristan teng ngamla sha teng kani emdei tang haki imlang salang rewat haki kambalang ru ngama septing de kata wat haki kambalang ru teng septing kata haba kiwei ki ya shaprang nga sa kumni kora kamen sim jong jimishni teng kawan ka jingkeli balai ngaladon haka balang la bon po snem ngala shakri yo trai balai ngam ju akam balai ngam ju ban simenta ki program jok balang kenre gidon ki barang shuan dang menin sisngi kila yo benta da ka program karen ka don ka bukum kata le si ki bon ki kun jok balang ka don ka bukum kata don ru ki bajano na ka yeng ka bentang jok trai don ru ki bajano na ka jing shakri balai namar bam yo bentah ye jong tura ngala shakri blai kata ngala don haka balang la kata snem ndrei namar bangam yo program ngaja je seng ngam yo bentang ja je seng meno bayap mdei bayap kita ki we riap yala di te namar kata daw kani ka tin ju blai ka pen ken ma ye ngai pi ka long ba ngimdei bandon ya ka banlong mau jun thut lende bandon ka jingbishni haba ki we kisan haba ki we ki roi haba ki we ki ya shafrang nang duai be kenang ya shafrang ina aimen si me ki be kenang ki shafrang la kham tam haka jing shakri blai Ngede ban aimen si meki baki nang la ya kaban nang ya shaprang nakamtaban pentelun ya kakam ka jong turai nakamtaban ya kit ya ba ka kam jong turai nakamtaban nang la ya kaban menra ya ka buram ka jong turai
ngijurai ka tu jingrai semen sing ka bala arspa khandai ka bangijurai ka bong ka jonga kan du langa khen ka bakor hatu ngiruai tang dak sintur lan ngiruai nadu ka dono la ngiruai tang dak sintur ka mut kam don jingmut ye rela ngiruai nadu ka donur ka jonga jopi ka bong ka jonga kan du langa khen ka bakor kamumut ba ka jonga kan du nre tang bangan yoro ban yo ban pen krau ban yo ban pendon burom yu blai kalabiang kata tang bangan su syakri yu trai kalabiang la kalong ka jing syakri ka barit la kalong ka nunu jing syakri tang kata hi ka bakongsan bar ka e ka bangiri ban snguthu kalong ba kum ki kristan ngiri ban snguthu ba ka jing syakri ka ba shisha ka de kata ka bangi syakri yu trai ha jing khu bat ka jing shisha mde ban ong bangin syakri yu trai ban yo kam mde bangin syakri yu trai na kata balong ban popularize ladi mde ban long kumta la da long kumta ngim ya pher nau ne men jong khun sarong oria te kum ki khun ki jong blai ber kum kala sispa ka jong turai ka bang syap tieng ka long yo ngilong kumbalong kai ka bo pol ong ha sithi sekeng Filipi kala nong ba ar ka de khot ka ba ar phuwe ki baro ki lawat ya la ki jong ya Christ te ko ki parabangen ko ki parlok projor ka bakum gani ka por ka pamenta wat ai bangin don laning long mau jin thot teng tang namar banga ngadon ya ka men sim jong ka jing bisni nga pendu juan jeseng ru wat hiwe pendu we kiwe bikin wan show trai kadon ka bakum kata den dang lawat ang dang lit ba ki don pa nga septi yo banga ngalong mau jin thot yo nga ngalong ka daw ba kiwe kitne lane ki nga bakin wan saka jing peni mai ki jong trai padunong prem jungi o Jesus Christ kata kalong kawai ni kebenta kalong ba kum ki khun jaka balang tungin yit yaladi tungin keli ladi ngin wat yaladi yo ngidon ka bakum kata ka jinglong namar ladangi doni ka bakum kata leno e ka mission ka jong trai ka bala ino yanga ba pi shadi wong ban lech ka perthai ban yalap nyalap kumnu nalade ka do nur ka min sim jonga kamlong ka bakulot kumo trai ko ko kilok bai habang ikan mau yang irakhi kan mission an evangelism Sunday jong ka KP snat padang tungin yit yalade bangim dei bandon ka min sim ka jong ka jinglong maujin thot yaki wei bakini thuk yo trai bangim dei banlong ki maujin thot yaki wei bakin pediang yo trai ngim dei banlong ki maujin thot yaki wei bakin don ka jingdei ka bajan palau jong uturai padunong penim jungi uji sukres te ka benta ka balai ka bangi ina kani ka jinglong ka jong uni men jo khon sarang oria ka benta ka balai ka long ba uni men don ya ka men sim ban penim uni men don ya ka men sim ban penim ene ban kring ya ki wei saka jing penim mai jong uturai padunong penim jungi uji sukres uni men uparau laja laslam balai umwat balai umlai wat balai umlai ban shang shiki snong shiki thau balai balai wat yau ni parau balaja nrei uhun ban shong suk asayam uhun ban shong suk ayeng jong pa jong uhun ban shong yaka jingbam ka bok pa wa ka jim jong nrei uklet yalo jong para hatu kata kam dei ka jinglong ju ba kwa ba para jong uran phai hatu kata ka kam dei ka jing kwa jong lene ba para jong unyap no ban ina ni kalong ba don ya ka men sim ban penim ya kiwe te kata ka jinglong ka bang i nau ne men jong khun sarong auria te ka ega bang ha ni ka por ba ni ka khlimat ka ba menta kane ka benta kalong ka jing hikai yanga bat ya pi kum ki khun jaka balang kalong ka jing hikai kum ki khot jaka balang hi baro ko wai kum ki khun jaka balang ngila judoai ngila juliwa ne em ya ki khun jaka balang ki belaja om tanga balang re manga ma pi shimet Kidon ki khun ki khot jong ki long yeng long sem kidon ki khot jong ka balang len kidon ki khot jong ki long yeng long sem ke jong ajupi kidon ki men ki para ke jong ajupi kidon ki kimi ki pa ke jong ajupi ki balak jai no na ka sem ke jong oblai hatung ila jubroi nam ta jong ki hatung ila jo selok bat ki hatung jili wat ya ki ningi ong kumba ong ni khun men jo khun sarong oria umat ya yap kamat ya yap kimat ya yap
hatung idon ni ka bakum kata ka jinglong hakini ki sini ki por ta omdon ka wei pa ka wei ka long yeng long sam ka omdon kita ki dikhot ki basakama omdon ka wei pa ka wei ka long yeng long sam ka ba ki khur ki dikhot jong ka long yeng long sam ki long ki nong pen klumar ki nong pendono ya ka jingsuk jong ka yeng ka sam lengba ke jing sni ki bami hakini sini ki por ki manta hatung ila jidwai na kamta choki hatung ila jukhuslai na kamta choki katnos sin ila dem khasio katnos sin ila dwai na kamta jong kita ki men ki para ke jong ajopi katnos sin ila dwai nam ta ki khot jong ka long yeng sam ke jong ajopi ki ba la jingai na ublai ning yong umat ya menin min me ngadang wan rung ha ka wei ki yeng para bange jonga ha po ka balang ka bangadon ban pen ngadang ya shongkai ban rung ha ta ka yeng ong wei ni kinong sharai wong yanga pastong ngi langnya ya ka banya slok bat uni ngi ngim la shu kasa setengah pi ngonga la nama pi pimla pi thrai manga ngala ngongi ngi nomla lemda ngi pendam ha jing duai lemda ngi yethu shotra le jing duai wat perkhat da ka bor jengau brio wat perkhat da ka bor jing ki brio ngila ngi nomla ada kedai yang ibangin pentip shotra ngini thu shotra nga ong ye ki no sharai ngong kat no sin phla dwai na kam ta jungu kan no sin phla dwai na kam ta jungu ban phai shotra bo tra un pen kala ka jingim jungu yo ngi shulai ban rung tang banya slok kamla rengi don kam ya ka jing dwai bangin thu shotra ngi don kam ya ka ban pentip shotra kata ka de ka badon kam tukum ta ha ka bakum gene ka por kum ki khun jo ka balang bar kum ki bala sisma ka jong utrai ka long ai bangin sngo thu yale de bangin kali yale de yo bangam pat shimla dwai nam ta ki khun jonga ai ki kmi ki panga tip ba kinomyo thia kinomyo dem nam ta ki khun ngi don kam teng yo ki don ki kmi ki pa balang la dwai la bon snem ya ka jingkala ka jong ki khun rai Renga ongi pi wadu jikan man. Kay kabamla ban ngi kibriu rebor blay kalong kabala. Ngidon kam ban yai penher ke jing doa ke jungi. Ngidon kam ban yai pelek ke jing jungi. Yak jing perkhat jungi baru terai. Kala ban simpor sistem kala ban simpor rasem kala ban simpor sansnem ru. Nrei haba pibo ke jing doa. Upo kapor kadai ke jong blay. Kam dei ke jonga kam dei ke jong pi. Kapor ka ya ka babiang ublay untau thamai ya ke jing im. Kajong kita kibangela penher kajing doai. Te kumta ha ka bakum gene ka por bane ka khlimat ka bamta habangi tre ka commission jungi ka sedang nalaye. Commission ka jungi ka sedang nalaye. Hoi kalong beran ka mangin penyar ki hima ki yeng jain tora slan friend re. La dengi klet nalajong ka yeng. Kam dan jing mot. Ngaju ong ye ki kmi ki pa ka por badon je seng pen baptis kum to ha por jinga selok nga ong Api kan mau pi kik pa pi de ki missionary benikong yala jong ki khon. Namar ki khon ki dangret to dangret kimyo I yano ino ki I tang ya pi ka kami ukpa. Dena pi ki kmi ki pa ki ba ki khon kinang ban kren. Dena pi ki kmi ki pa ba ki khon kinang ya ka banong. Ai bam ai ja ai dot. Dena pi ki kmi ki pa kalong ka jing kai te namar ta dang ong ba phi ki kmi ki pa philong ki missionary beningkong iki khon ki barit ka jong phi te kata ka de ki jing sedang jo ka mission ka jongi kum ki khon ka jong blai mission ka jing sedang na ru badang rit ka mission ka jing sedang na ru ka pol ka bedang khlung ka mission jing sedang na lai jong ka yeng ka sem namar lesi don na preng jing ha ka bakum gene ka por don pun kilong yeng sem ha ka bakum gene ka por ngi wan chani ka yem ka tang jo tora ringkat ba ka jing khia ka mensim ringkat ba ka jing khia ka do not nam ta ki khot jong kilong yeng sem ki ba klet yo ble re wat do jikerman ha ba pilek nang ne ka yem ka tang jo tora phai jo tora pan ka bor no yai pelek jing mo ju perkha ju yai pen her ka jing doai ta ba khat do utrai un sa ju ba ya ka jing doai ka jong pi kata de ka mission nagamta bangin tray hapdeng ki khon la jong commission ka bangin tray hapdeng ki khot jong ka yeng ka sam commission ka bangin tray nagamta ki bhayeng basam ki jong ajpi nam ta ki khon jong ka balang bat commission ka badon kamru ka yang ai phi ka long om tang bangin doai nrei ka jing im ka jing long ka jong a jong phi ka de ban long ka nuksa nagamta jong ki wei la dengi phai ka sitiu pos kino Philippi ka lanong ka baning kong dokar phunyo ka ong kum non to Tang ba korkom im jok phi kanya de dur maka gospel of Christ.
nang ta shushu aka ba ar ka shti pol shkinong koren kanong basan ko pho kong ngilong kinong kitten sim ukres nang ta ling phai ka shti ba ar pol shkinong koren nang ar ka khat san kong ngilong ka jing upi ukres bat kum tar ter ter u jisu ong pi pilong ka jing shai pre mathias ma san ko khat sa ka san kong pi pilong ka jing shai jok par thai pi pilong ka mlu jok pre pi pilong ka jing shai jok par thai tin mar ka ta ka ha bangi ong bangin trei ka commission angin sedang shwa da ka jing im ka jonga jong pi shimet ngin sedang dak jim jungi kum ki khon ke jong blai ban tre mission sedang na la jong yeng kesam sedang dak jim jong a pi shimet ha pa nang la ya ka ban ring ya ki wei pat sha ka jing ba ka jong utrai par unong prim jungi u Jesus Christ ka banga shep tieng ka long ba yo bangi ngilong kum men jo khon sa ngor ya ka jing ngo hok yalade kan penyam ka jing bisni ka jong long bujun thot ya ki wei kan penyap yalade nang ta kene ka jing bom don ya ka minsim man pani mi ki wei ka ta re ka wei ka penyap ya ka mission ka jong utrai mar utrai lawan sing ne ban pani mengai pir ki bre boja ki brem ka dei ka kamram jong ai pi ban ya rap ban ya thu ba ki wei kin yo ya ka jing pani me ka jong utrai baru nong prem jing Jesus la dang ilong kum men ju kon sarang oria ngim klempap kan salong ka por ka ba ka bo jisu ang gospel jong Matthews number 4 ka ro khot ba khan rio wong kum ni kum ta ki ba khaddo kin long shwa ba ki ba shwa kin long khaddo la dang I don ya ka jing long kum men jo kon sarang oria ngin long hakata ka pot ki ba khaddo kin long shwa ki ba shwa kin long khaddo nga shep tieng yo nga long kum ta bara shwa bangan shong habangi pek ya ka farsi jong kon sarang oria uni upri don arngut ki khon ki dan ar jing long ngia kren chapang khon sarong auria nrengi klet yo men ngan bu ida ka wei kan tien pa hang ne ka long ngan ai da ka wei ka kerteng ka long persha ya khon sarong auria ba ya men nga je da ka wei kerteng ka long udai khon sarong riu blai sa jp uno ba khamba nakita jp pila khon sarong auria ubawan phai pila ya khon sarong riu blai ubai penyap yalade penyap yakiwai ublay nam tak borom jugo amen Ipen pau ke jing sngong ke bakrau yo blay namar kan ke sngi ke bakerpang jong ke KGP sunat pedeng ke balabu ia ke mission and evangelism Sunday ban sngong yo blay namar usyakri jong try ia reverend bijikar milimlong ibala sam mi ke khubor daipor ke bapen kan mau yangi ia ka jing shishan ka tien ka jong blay yo bangi long ki khon sarong reu blay kum uni uhan men jong khon sarong auria ai bigi kan tien ki ben yo ngau kan long ka khubor nang bada jong nga bat jong phi ngin lek nang ni ringkat ba ka jing khot yangi bangem dei ta ki nong pet kai hen rengi dei ki nong trei nang bada ka hima ka jong blay ban yalam yang ini kiwei pan kibala jengai nangi kibatalat kibasuai ban khot yaki syaka jing penem ka jong trai jung Jesus Christ idon shibon kikam hagabalang pioi shibon kimansem kilanang kanran no ka benta ka jong ikalong ban nam pet kai yaki kumayos ngau na ka jingkren nrengin yang ya ka ban yalam yaki pat sha ka khat ka jingi snai ka jong trai baru nong panem be jong yu Jesus Christ kublai shibon pastor na ka ba kana ka khubor kan long ka jingker khu yangi kum ka balang ha ka ba kum ka ne ka sngi jong ka jingtrai mission ba ka balang kan sedang ya ka jingtrai mission tang ha ka ngile cebar henrei lapen kan mau yangi ka jing sedang kalong na la yeng ublay kar khu ila jong shekri kar khu ka yeng ka sem ya ka ministry ki bi don ublay na panon kam mi pastor na ka benta ka buram ka jong ublay sa shisen ban ngai khublay lang yangi baro ki pra ngeng kumba utrai jong yu Jesus Christ le alam yangi bangila bandon na ka ne ka sngi kam dei ka jing jaring khat
Henry kadeka mon ke jong blai bengin yo ngau ke ne ke khubor ke tien ke jong blai ngin mi nang ne ringkat deka jingkut jingmot ke batmai nganem barban trei naga balang ban naga bentau kres kublai sibon ya barok kino ya simbenta nadu ki pule sedang hadu ki praise worship kino ya lam jirwai ke organize kino lum jingaingu bat barok kino ya simbenta haga ba penlong ya ke jing sekri haga ne ke si ke job blai on kerku yang in mi nang ne ringkat daga jing kerku ke jong blai ina penwai no ai ke jing sekri ke jong i daga ngirwai ke balai spa nyo pusan try kan rat ngan sekri ya me kat bajing em kadangsa kanu ba me ong ti ngakloi ban le ngam kan nga kerteng jong me ban yalam ngas ngau bhae hadian jong ne ke jirwai sa chisen pat ngan kerpadi pastor ba ai ke jingkren ben bu ye ke jindwai lengkot bat ban yalam bat ban pelai yang i da ke jingkerku penwai ke jirwai ke balai spa nyo pusan Sai hum jong karai bi milap thada jing it lay na pogi lil ba ijli mila kring da jing isnay atra jisu atra Jisu ya kaningam la ban klep atra Jisu ya kaningam la ban klep ya uba snil babamantam la ubarit ning bakraw baromi kentup bat belam sya uble utrai nong tau atrai Jisu atrai Jisu ya kaningam la ban klep atrai Jisu atrai Jisu ya kaningam la ban klep ngadon yuti ha perfect bangadon hok ban dawa yang ala tidak kador blay kata longkaspa jongan kamon jombi kamon jombi tang ketangah wa manle kamon jombi kamon jombi ketangah wa manle traikin rat ngan syakriane kan bajing im kadang sa kanuka nubami ongte ngakloy banle ngam kerteng jongbi kerteng jongbi ban yalap ngasau bae
Kerteng jong mi Kerteng jong mi Manyalap ngaso tôi nhớ vậy, cô pa chỉ bahab nengi aingu ime ko try le menega por, ya ka jindor ka kajme try no dubas dang hadu ko nega klemat ka bamata try, ni aingu lengba ki banta ba pher ki bangi le ban pendam, oi kumjur lengba ka ktien kajme try, ngimdani ban nahin retang jingu ka buram ngi ashme ko try, kerkhu ya ka nega jing shakri try, ai kin long ba priang hun hakmat ka khet ka jing stage me try, ise men kerkhu la ka jong balang hne pok se try, ise men or kat nuru ke paso in charge ki men basan ki rangba jong balang o ye kilong pa kilong mi ki samlap ke ber ko try menang ker kui ki try ka jing ha ka jing long ka wei ko try ha bi kinang la ban pen yar ki la gi jan jome try hasla jong ke ne perthai ise me ker khu ye ke ne ka balang ko try bakan ya shaprang na ka bor try da ka jing lam ka khti kaman ka jome try ise me ker khu ngi ne ka por try bar ha bengin mi no ru na ka ne ka jing slok ka bakan tang jing me obleng ri ker pa to ise me pelai ye ngi ri ker khu ki ba bhatam ka jome try ki bla to ki bla slei ha ka jinga e ka badap biang ka jong try bar unong prem jing Jesus Christ ha ka jing e ba ka ba phla ka ba mayan ka jong oblei pa ka ba ne na bom jikot shadu ki bom jikot lem ka jing slok ka ba thiang ka ba pin shaj bor bat ka jing dor ka jong min sim ba khu jime ko try to kri jikar khu belong lai hui blai kin da long ringkat ban ngi ka ba kum ngi ka por oi ki bangai hame gudan hang di ba satlat jong ngi ka parthai ki ba ek ban shakri me ko try naru menta bat shadu ki bom jikot ru amen.